Ka Confederation of Ribai People ne ka CORP Central Zone alahar jurip mardor tangmari yo jing ujor pa halor ka jing pelong jakabret nyot harut surok sendak bat ka we ka yeng ka balong ka jakatri kam jong katnat ki kam khlau hakwi 9 Ribai district kalat ban lek sakisnong kenthop sakenjoy meran bat tasor bat ki we hak bai dai berkani katai ka seng lengba uba shining kentla president ka Central Zone habli jurip hak harwi trik unailar aja fulai ula penram jor ke jingle jabo ki brek bechuan bret pathar klem nyokor shu ya ka mai maryang pat pauru ke jinglengo bakumnu kate ke jaka bret nyot ka don senda bat kate ke jaka jong katnat ki kam khlau la bakno ru bakumnu ki nok tre ha kate ke tnat sarkar kim dan kuna kum bala maham ling ba ka signboard ka bapun I ba ka don ka ere ka e shalendal kumta ka CRP ka kentu ban aipor ru ya katnat ki kam khlau ka sarkar jela baka de ban pen khoj mardor ya kate ke jaka shwa ka sngi rakhe lai lot kari India kata baka te ke jaka ka de ban khoj ru shwa ka khasau trik unailar araja afulai kata ha ka sngi ningkong amar ka jingbrat ya kite ki marjabo kan kata e ka ko ya khya jong gi nong susnong bat ki nong le nong wan ban kedo hang ni kate ke jaka bra bret nyot kat kum ke jing keno ka de jong katnat kam khlau ka sarkar jela bat harum jong kate ke jaka ka don ka phut wa ya ka bala tip kum ka wa umsau ka buan lagi benta ka usnong umsau no harai ba kate ka wa ka penia so bat ka wa umran ka baju khring ya bun spa ngot ki rawan melek khwai do kha jan man la ka sngi na kaliang ju ka Confederation of Ribai People ni wan hangne posnong koinan kum si benta bangilwan menjurup yakini ki jabo jaban hagane ngila pej mentala arsi kaka jungi jungi bangilwan ya yunti nengne hanre hadu mentangi I ba kimpat pengkhuj yakane ni kentiu haben gong ngin kentiu ya kasnong balai ba kasnong koinan kam kran alor bede yakini ki jibrat yakini ki jabo jaban hangne ki plastik ki sunrum ki jor ki par khoj ki dan ki jabo hanne ki lalong sya kum kamartan kabar nin kentiu ya ka faras balai ke bu yakini ka senbot berkani ka fain sanazar halor ba ki bu yakini ka senbot ka fain sanazar halor ba ki jabo ki berat hangne la maham direct bakni ki jingtho baki sabu yakini ka kani ka bay order jongki ka basan hajar ka fain henrai balai ki nang bu kini ki plastik ane nagleng jugi ka seng ikentiu ka faras bagare benlai benkan halor bay dai berkane nagleng jugi ka Confederation of Ribai People ikwa si benta ben maham ya ka faras department ba haswa jong ka kasal tarik ka sampai ke Independence Day ikentiu ba ya ka faras department bagade ben pukhuj no mardor ya kane ka jabo jaban ni tibiru badan ki breu ki baap hangne po faras balai ki ba kim kan halor ba berat yakini ki jabo jaban ngimtep dei ki dukan ne dei ki snong ki thau ne ki berat hangne tambangi ngi persya ya ka faras namar kane dei ki jaka faras balai ba kam kan kini ka faras kalau buka fine hangne lara kam dei ba ki bam ya ka pisa ne don cylinder balai saya kini ka pisa by fine sanhajar ngintep kile fine namar ba hangne don kini ki plastik kini ki jabo jaban hangne katne lalong kum ka merten larangi phai saporu ka don ka ka betuj ka wa amsau ki ong kane ka wa amsau ka betuj kini ki plastik jabo jaban ki toilet station ka wa ni ba ki dok kharo ki sayap bat ki beriu ki bayaj bayang naneru ki sabun ki ban yopang lada kum ka merten ni ka jing smar ka lalong ba palat hangne ni kintiu ya ka forest department balada kam le hapo ka kasal tarik nakaleng jui kaseng ngeseli kendu ya ka forest mentagi singi bat ngesai daka bateng eke